Shubor nakaslem jong unong san Hima. Hagasngi thodiang jong katayo ka pendeng umyong government LP school dom marlong pendeng umyong mairang kabahap hapo East and West Khasa Hills District. Kalayo ban penhap perdano ekajing rakhe ekajing dap hanyu fusan snam lani ka platinum jubilee ya kabala penong ya kajing lang ka ba isyong kun hapalau ka skul. Hagani ngi penkot ba penhap perdano ya gani kajing rakhe uba Lahkmen remboi menteri katanat poliputi ulalong kumukongsan ubala penhap ya kalama jong kadak ban penkot ya gani kajing rakhe. Shu hagani ngi ladan langru ka deputy commissioner ka East and West Khasa Hills District ka kong Anita Kharpor u superintendent of police uba Dangsan Krem u SDSEO Mairang uba J Thernyang u sordar ka Shnong u headmaster Nonghikai ki Khynnah Skul haringkat ki kmi ki kpa u kongsan habakran hagani ki jinglang ulupan paw ki jing snodiaw babon ki skul sarkar ki longkum ki khun swat namar ki jimbom dan ki bashim khya ban pet yaki haga juko por u kongsan ulupan paw ki jing snokmen halor ki jing ket khle ka Shnong pendeng umyong kabal penyat bat thongru ye iwe Nonghikai kabala siu tulop da Shnong haringkat ki jingno senyang ki Nonghikai bat gani ki jingle kalong ka nuksa ka bahatam mi ki we ki skul hapo ka jila Shu ukongsan ulupan pauru bagi don Haduh Arspah Tylli ki skul ki ba omdon Khynnah skul Satya Hynrei ki don Tang ki Nonghikai. Kanong ayo kajing kemen ngai bagi Khynnah skul. Kishim benta. Bagi enrollment. Shispa sama. Dang menin ngapas kawai ka fai. Kaba Arspah Tang ki skul ki zero enrollment Hynrei ki don ki Nonghikai. Ngin close down di skul. Dari Tylli ki single digit enrollment school ngin merge ya ki skul. Hynrei P hamne si spa south. Kane kamday na kano kadaw. Kadaw kaday naphi ki Nonghikai but naphi ka managing committee. Balay kikmi kikpa ki ay kajing shania igni ka school. Kublay babu Clovis makatim mo jangpi. Bangidan ki school mission hangne. Gidan ki school private. Hynrei kikmi kikpa ki ay kajing shania. This is very rare. Kanega peni. Bagi skul sarkar. Katulog kababiyang. Ki qualification ki babiyang. Balay kikmi kikpa kim ay kajing kersha. Balay kikmi kikpa kim shania. A big question mark. Why does 200 plus school have a zero enrollment? Why does 300 plus, 400 plus school have a single digit enrollment? A big question mark. Whether you are lacking dedication, something have to be introspect. Because the government, kasarkar ka pelud, tang hapok elementary education, si hajar kandai spa Hynrei punyo klor tang magsuko na. Hapok konsi ke jangan, kita di sekolah pasang aja, bangin close down no. Laingot ki Nonghikai, sangot ki Khynnah skul. Kamot ka sarkar ka pelot silaktam sibnay banhikaya kilaymot Khynnah. Kani kamday ka pisa jong Lahkmen remboy lani ka pisa jong ka education department kani ka pisa jong upayba. Every penny have to be accounted, not in the cost but in the responsibility.
Dan takada ngaken tu ya baro di skul sarkar bagi day ban pek ya kanuksa jangka pendeng umyong government LP school ngide ban pek ya kanuksa jeng Nonghikai hane ngide ban pek ya kanuksa jong ke managing committee hane kasarkar hapo kajingelam ujin start ni konrat ke sama nado kasni ke banongkong niong education kade ke top priority kipreu kirikhe hado mentar kong oh kama khalia hatrai jong ka PGI ranking I accept it. But kong gaktin yakarum kimshna tanghapos nado pangisna ngilan siya mission education babaro ki school sarkar kinyo ya ki building na ibenta ki secondary school ki secondary school sarkar baro nilapun menta kan ya mission education 4 na menta mai ki government school building kapende uyang kampat dan kerteng kan satuan commission 5